Ka Hinyotrap Integrated Territorial Organization Hito Giant Hills Haga Khatlai Trik Kelalingkan Hapo Kajingalam Presiden Uram Dakar Kelalit Pan IT da Dorcas Shaw Deputy Commissioner ke West Giant Hills Lingbak Additional DC Kong Bi Bla Bandawa Pelait No Ekikali ML04 Nakabay Toll Plaza Kabadan Ha Nyomer Hapo Kasnong Yalong Tatkum ki kendon jong ka National Highways Fee Rules Arja Pra ki bor badi khmi jong ka te ka Toll Plaza ki dei ban penjen sur ya ka jingsiu na ka bentai ki kali balit lingba ka dengan surok NH6 hapo 40 kilometer. Kumta ka seng ka dawa na Deputy Commissioner ban pelat no ya ki kali ML04. Ha ka dor khas ka seng kala ong bakala sakhi ya ka jingta jong ki gishnong marjan. Kum ka kendong tuber, mensu, muthlong pramer, shangpung, juwai, bat ki wei gishnong, hapo ka West Giant Hills, ki balet yo let han, let khayi pateng, ki balet chim dawai, bat balet trailet ta man lakasni. Ka seng kala ong ru badai ban pelat eki kali ML04 naka jingsiu khajna hakate ka Toll Plaza, namar bagi de ki trash nong jonga district kumba pelat karib hoi eki kali ML10. Kaseng ka kenturu eki try kali badan ya registration number ML04 bakim day ban siu palada ki bor penyai ka Toll Plaza kim pelat eki kata kamut kila yurat ya ka hok jungi pat ba athan bat kaseng ka kentui ki pat ba ban pentep sya kaseng knang makan la ban shim de ki wei pat ki senja Taksi na kading jo ni kuka itu Giant Hills dia banpa ada Dorcas Shaw Deputy Commissioner jong ke West Giant Hills aku baidai baka Toll Plaza dan ke Toll Gate ke baton Ute Hanyomer hab kok Sinong Yalong West Giant Hills District agaling jongi kuka itu ngidawa UGC Kling jong ka district pada Kling jong ka district West Giant Hills bagai ban kendo na ban simpisa yakini ki local citizen ba sa ko ka ni ka district ka West Giant Hills dadangi pek katum ka kendon jong ka National Highways Fee Rules Arja Pra ka kerensai ba ki try kali jono kini ki try kali kiba yai lamba uni Toll Plaza kibam cross ya ka 40 kilometer kamut kibla ban siu kibla ban sim bisa nanai ka pai Toll Gate ya kini ki try kali kum kasen ni gidawa ba UGC uday ban friend ni kani uday ban sim action ni sebenarnya ba uday ban sim ya kini ki try kali jong district West Giant Hills kabadai ka registration number ML04 ikum kaseng ngi su tua ba UGC uday ban exam na ya kini ki ya kini sim bisa ya kini ki ML04 dadang ipet kum ha ka uday ka district kum Ribhoy ini ki ML10 isu light free te kumta ngi kum kaseng ni dawa ba hamne ha Giant Hills ro ba kidai ban pelat ni ki ML04 dan nagaling jong kaseng dang ipet kanai ka jingle jong ka nahay kajing sim bisa jong ka ya ki break ki badai ki local residents ni iba kumba long harassment ya ki ikun pekat makini ki break ba try jong ka district isumi tang arlai kilometer nakasnong jong ki kilasya sim bisa dalam ka ai ka ba dunong nanay ka ba pentut ya kajing ya kalay kawan ya jong pai ba kisnong ti bakta hakni ngisu ay example kung kisnong pendong tuber ne kisnong menso mutlong kamer sangpung batjawai tiba marjan jong kani ka Toll Gate te
kisumi na kisunong jung itang takto ka ni kilometer bila siya simpisano. Ito ban muna ba kanay ka toll gate ka ba doon hapo kanay ka district. Subok kini kiberiw kibalay kibawan malagsingi jingdon kam jung ki bandai yeu lai hat bandai sim dawai bandai kayi pateng sangne hangne hasor juai takamud man lakas ni masumi na yen kila sa simpisa dalong kay ka ba bado jimentoy ka bado nong ya ki try kali ane ki try district jungi ibri iba bat ya kali ML04 de ni dawa bet na UGC ba uday ban penduk sindon dan ban exam nak sindon ban sim ya ki kali ML04 ban kan turu bahkan hai bahkan hikai ya kini ki nong tri ki juga badai pej ha katul git ba kidai ban pej ya ka rules ban ikendon kidai ban simpul mari ya ki beri ki badai na kali ka district jung Western Techniques nagaling jung persen lada di badai kini ya kani katul git kim sengap ya ka bangi dawa nikum berhito incin da kawai pat senjam lane nila hiro ban yak ban khot da ka jing yakhi pai ba ban kentur yakhi pai ba da kini ki try jong kini to git kidang sim pisa yapi kamtam ni kini ki ML04 ide ban kentip sangi ban na kentu yapi ba kin ya snok tilang da ngi penna ya ka jing yakhi pai ba ide ban ya wan renti bat ni yem te sendak jong te ka to git